Sngap ka jing tu kana jong u wei u bai song patok lang bat u khun jong u Shahrukh Khan u Aryan Khan hakapor badang don ha patok u ne u bai song patok lang u laong u Aryan Khan shum la song sngan hakapor bo don ha po patok namar la ker sodong yu daki lai hajar tanpa ngut kinong le kam sniu u ne u bai song patok lang bat u Aryan Khan u bakarteng u Ajaz Khan u baju Arab ya une ukun jong Shahrukh Khan bat ul ongru ngala pa bat sikret ya ngala ya daru ya naki mafia naki gonda jong kane ka patok u Ajaz Khan ula syong hakane ka patok ka bakar tengka Arthur Road jail haden bong la syakano bu don kti haka kam di drok ha usnem arjar puwei ka badairu uju usnem basyakyam u Aryan Khan bat u Rajkundra u Ajaz Khan udai bapau namha haka reality show jong u Salman Khan ka bakar teng ka Big Boss pat ki katu katne ki wepat ki television show ula syakyam haus nem arjar phoi namar ka jingdon kti jong u haka kam di drok ula sasat patok ha Mumbai Arthur Road Jail haka cu kapor rengkat u khun jong u Shahrukh Khan u bala syakyam halor ka jingkeno halor u drok rengkat ru bat u tengah jong ka Shilpa Shakti u Rajkundra bala sasat haka tay ke jail namar ka jing syakeno khayi breu haka jing kran haka wei ke interview u Ajaz Khan ulapan kan mau ya ka jing yarap ka bakolut muslim ka jong u ya ukun u Shahrukh Khan bat ya u Rajkundra u Ajaz Khan ula sam benya ya ki jajing long jing man ka bala syam hakite ki patok bat komno ula yarap yakine baro arnut haka por baki don haka tay ka patok panyada yaki naki kenhun jong ki mafia hapaya kran bat kakot kubor Hindi Rush u Ajaz Khan ulapan kan mau susu ya ka jing yarap yakine arnut ul ong ba u Rajkundra u jupa kubor yanga man la kasngi watla kaladon ka jimpet ngor ka bajur bha ulo ong ru ngaladon hapatok la henru benai hakapor bawan u Rajkundra hakani kapatok u klam yarap yanga henrai ngalai yarap sibun ya ul ong ba man la kapor ngala ayaki u biskuit ka bisleri bat u secret ru kumju ulong susu ngala ai ru karuti kamakon wat thapdang ka jing perking bat ka jing pet ngor kinok trai ka patok hanrei mau ju siu kaliang ya ka jing le pha jonga ulong bat ju pen pau baro ka bangalale ka ba pha nam ta jong ulap perap susu ki arpanai ki ba ulap lut por bat nga ka dei ka ka ba dei banyasam wat bat ka tengah jong ka Shilpa Shakti uladon ka jing susi ka bajur bat ujuyam baro sikata ngalayale persya ya ki breu banyada ya ha patok henrei ju kan mau yanga nekot yanga syaka jing khawai bahe ka jong ha patok u Ajaz Khan ulapan pau ka jing susi ya utei unong khayi ubadei ulok jong ka Shilpa Shakti ulasam ba ulaklet lut ya ka jing bha jong baro kumju ru u Ajaz Khan ule tu khanaru habaya dei bat ukun jong u Shahrukh Khan uta u Aryan Khan ulaong baki don kumba lai hajar tanpa ngut kinong le kam sniu hakatei ka patok bat une ustarket shum la song sngan satia hapdeng kita kirunar kibadon keleng jong hakata ka patok ulaong susu ukun jong Shahrukh Khan u Aryan Khan hakapor bo udon hapatok ngalaya rap yu sibun bat ngalapha ru ka ki jingbam ki secret nabanta jong takata ngalaya da bat pelaj imru ya naki gonda bat ki mafia uladon hakane kapatok da ka jingma namar labu ya haka cakasa jong ki pajba ula penkut